Saprang stat kawi ke jingtho akhiran san Facebook but WhatsApp kabrala banjoi ya ke jingtho kibla screenshot ha ka status jong ba adan basayo moit presiden ke seng seng pertai ke badang long hapo ke jela kabala tip kum ka Voice of the People Party VPP ne upra kabala tho penram ya ka bati CTV halor ke jingyo lum jing tip ha ka bayadai ke jing temu wengno ya ka kerteng iba marbiang dong sik kum kurtong MDC na ka parti VPP na dong stoin ha kini ki khendiat sngi Andre kane ka jingyo lum kubor ka bat CCTV kala urlong shisha nen ka sngi ka neutrik ukla lengkot ha ka ba ka Voice of the People Party VPP lengba ka State Election Committee kala penpau bakala wengno ya ka tiket ka bala ai menshwa ya iba marbiang dong sik ban yakun ka election MDC sha ka KHADC na dong stoin menta usnam bat ha ka jaka jong ba marbiang kala ai bujli no hau ba jurisman yo pnyau ha ka jing pen penaling ba ka jing tho anen ka sngi usketri ka State Election Committee uba Londoner Sotun ula ong ba ka parti kala shim ya ka nikarai panweng no ya ka jing ai tiket yo ba marbiang dong sei na ka benta ka jing bit jing biang jong ka parti bat ki pai ba